Namar ka jingbom shimkhia jong ka company ka bashnai ka surok airline na nongston rambarai haru chaigan menta ka sngi hat majai ka shitarik nailar kinong yalam ka FKGGP Rambai Circle kilalej bane kandu yu executive engineer ka tanat PWD Nongston division Henry namar ba umdan ha office kinong yalam ka seng kilalej bane kandu no yu ba aspuwen assistant engineer hakati ka jingle ya kandu jongki ute uhe sarkar ulong bana kaliang ka office kan sa shimkhia bane kren bat ki he ka company bakin shimkhia ban pha thep mau haki jaka balas new palan Ani. Ani. Kena. Kecing urjing nam kajba kawan nak ta kecing pentrei jangka Spika company ba pentrei kena kesurok tulen aduk nong stony ramrai chai kaun ba menta kidang pentrei kena ka phase 1 aduk motir dan kaliang kejongi ngiwan ya kaban bu kecing ujor kecing thok hau executive engineer menta kasngi bat nagliang executive engineer umdan bat nglai yo ban ya keren bat SDO Assistant Engineer jangka Division 1 Nongston ba lengba jong ngi kwa ba ban pha tuklar lem ya kena company ba kadai ban perkhat lem ki pajba hakale kawan khamtam ki ba lechim dawai ki ba kit ki marba mardi na markat banang yat kena kecik pentrei kablang wan uslap ka keti ka surak ban ngila I sirkai syai kali ba wat tang ki kali special ki pick up ba pendon kam naduk nang tai na room lau biba saduk samotir ter bakim light show bat bun ki mensimbriu hajaka bakin yo ya kecing yarap first age na kam taban poi hapo PRC ramrai hendrei ki du la kecing im lengba kecing sniu palat te surok te nakliang jungi kaseng ni kerpat ia ka te ka company ba kadai ban ya trilang bat kinong song hapo jong ka ramrai ngimpua ba menta ban pendap ya kata kajing trei kwa tang ba kat ba nang pentrei ba ki kali ki ba yat bayang kali jong ki ru paj ba ki dei ban yo ban lek haki jingdon kam ki jong ki bat kham tam yu I ki jing pentrei kenro ki muri ba kim da biang ha tang suan melumala uslap kila tawano ki kenro kila tawano ki muri te ngidap da jing susi haba pentrei kat ke company ndrei kalongkum ba pentrei tang kiru simet